Haga jingla kai League 1 haprenga sen etine Persha ekalile. Haba pai shagan ga jingla kai ga sen eteni kala khorga nam job. Hadin balala aban pelim ya kalile da shigol lanot. Badia ga shigol jongga sen etine la yo ban Thep haga Minit ban reu Lyngba o ka Faro. Haga jingla kai Bundesliga prenga Dortmund Persha eka Heidenheim. Haba pai shagan ga jingla kai ga Dortmund kala khorga nam job. Hadin balala aban pelim suk ya ka Heidenheim da saula ar. Badhagan kecil lekai u adeyemi ulayo Thep argol kata ulayo Thep haga Minit ke bakat nyau badhaga Minit ke basau peway haga jing lekai Chinese Super League haprenga Kynhun Oscar ke Shanghai Pot Persha ke Peng City haga kecil lekai ke Shanghai Pot kalau khorga nam job hadin magalala berpelim ke Peng City da ar Lyngba kecil job ke Kynhun jong Oscar ke Shanghai Pot kadang bad ya kerdan ke benengkong haga mi ya keng point Haga jingla kai Indian Super League haprenga Mohun Bagan Super Giant Persha eka Mumbai City. Haba pai shagan ga jingla kai ka Mohun Bagan kala tam haga kela step da Arla Not. Henry haga kela mid ka Mumbai City kala yo ban sikul yang ki Argol jong ka Mohun Bagan. Bari haga gol Pyniakhaid jong ka Mumbai City la yo ban Thep ashwa ban kut ka jingla kai. Kata haga Minit ka bakhandai peu. Badadu bukut ka jingla kai baro artali ki Kynhun ki Khaid damar Argol. Kejingla kai Saudi Pro League haprenga Kynhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persha ka Al Ali Saudi. Haba pai shagan kejingla kai ha kela step kejingla kai ka Long Maria Khaid. Aga babaro artli ki Kynhun ki klemla ban khijar. Badai ha kela min kata ha Minit ka basan peu nyau ka Al Ali ka yo ban Thep ya ka gol ka baningkong ha ka kejingla kai Lyngba kesi. Henry hachwa ban kut kejingla kai kata ha Minit ka bakhandai peu plus khandai ka Al Nassr ka liyo ban Thep ya gol Pyniakhaid Lyngba ka ungol jong ka Al Ali Saudi badai lamang ka ungol apenlong ya baro artri Kynhun Pyniakhaid hadu bakut ka jingla kai da marshi gol